Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Prestone Tynsong simbot Menteri Rangba Kajila Meghalaya. Bentak sengi ulawan ban Paidbah ano ega Jingkieng bat Surok Thymmai ha Umïam. Nakabenta ban penyat egi kali he ki bom yo shu ban yat naga Jingkieng rim jong gadam. Hadian ke jing maramot hakini ki kandiat senam baladam. Hakani sengi la sakhiru ega general ringkat UMLA ke umroi uba daman bait lamare. U Commissioner and Secretary ketenat PWD u Sanjay Goyal ke Deputy Commissioner ke East Khasa Hills kong RM Kurba. U Chief Engineer ke PWD ba WR Lingdo, USP ke East Khasa Hills ba Vivek CM, USP ke Ribhoi u Giri Prasad, ke Kong Balakantiu Rani Additional Deputy Commissioner ke Ribhoi, nalor kiwe di. Kumban syua thu hangne, yakni ke Jingkieng bat ke Surok Thymmai ke Balashna Kham Harum jong ke Jingkieng rim ke Dam, Lashna Lingba ke Scheme Special Assistance to State Capital Investment, hak jinglut ke ba Plie krore tingka. Haba jingkran hakani ke sengi uba Prestone Tynsong udaong baga jingla ban Paidbah ano ikani ke Jingkieng ban ke Surok Thymmai kanong ke jingbentoi ke bakrau na ke benta kito ki kali kit mata lemban ki bos ki bahab ya lingba kani ke Surok makin la ban poi syakanong ba shilong ule thuru baga jing sedang ban ya ki kali lingba kani ke Surok Thymmai kan sedang na do la syai ke sengi kata ke khat sau tarik jimang hajar hendriu bat ki kali ki bala ban yat ki dei tang kitu ki bala penmi kendon da ka office jong ka Deputy Commissioner ka East Khasa Hills bat kentui ki Paidbah nong let nong ban lingba ka ni ka Surok bakin buat renti ki ki kendon knang bakan mi kanu kanu jingja ba ngosi hadian habut. Because beyond that, shouldn't allow. Oh, 45. All. I think almost 2 years now, we were not able to allow the commercial vehicles to ply over the main check dam bridge due to so many reasons and recommendations made by the experts and the technical teams. So on the basis of that, we have to do the restriction. During the course of the restriction, a lot of requests, a lot of complaints reached to the government from different channels, requesting the government to find out alternative, to find out ways and means, and also to make sure that the traffic movement towards Shillong or outside Shillong should be to the nearest distance, like before. So on the basis of that, we were trying to find out ways and means, and ultimately we identified that the temporary solution has to be created, and we decided to sanction this alternate bridge and also approach road, at least to shorten the burden of the stakeholders across the state. So friends, I'm so happy today. I think
PWD has created a record that the project has started last year only. It's almost 12 months now. Today we are going to inaugurate this alternate approach, and I'm so thankful to the executive engineer of Umsning division along with his team for being able to complete this project before time. And I would also like to add, there are so many similar projects which we would like to make sure that the completion is on or before time always. Kiperlok baik kane ka jingple ka jong ya une u jingkieng kan long ka jingkerku kam tam ya ki to ki stakeholders ki ba hak ban ya na kane ka jaka man kasngi ki ba kit ya ki jingkit ki essential commodities but ki ki bangi juong ki commercial vehicles nadu la syai kasngi na kaliang jong EDC Shillong ila issue ya katukan notification hakaba labatay benia ki ki jat kali ki bala banya na kani kajaka na kermen scam ba ki stakeholders kin burom ya kani ka notification kenang ban like kanu kajing jia kabas ngosi kabaga kerparu ya baro ki stakeholders sngau bah ban burok ya kajing penbej na kaliang ki traffic police jongi na baro arliang ribhoy bat kumju na East Khasi Hills kin penbit kin penbiang ya kalenti kayat kayeng kenang bakan long kabasuk kabasngan batru ngin na bekenu ya ki jingjia ki bas ngausi nga syukwa ru ban pentip ang ni ban nakaliang jog ka government hakabedey bat karu sektor kumbalaong i MLA badon burom jong ni hang ni ka investment ngilaay kabapun hadu kata-kata tang hapo ka light hui trik jong kani ka financial year kabla debt ka bengiong ka financial year arhajar arpusan arpun riu ngilala ban ay sanction na kabenta ki Surok hakeleng saudong jong ka jela ka jongi om duna ya ka arhajar sauspa klur tengka kabamenta ngin sasdang no shen ban implement ban pentreka arhajar klur tengka kadai naka state plan naka state fund arhajar nrius aspa anrup way klur naka CRF batru kumbasispa live ho klur tam kadai naka RIDF nga klem batay ya ki way pat ki project ki bangi ong ki EAP project ki bangi yo sanction na ki way pat ki external aided program ki jongi nga kaya thu yapi yakani tang ya ka project ka bangi ay sanction na ka state plan ka jongi leng ba jong ka jela Meghalaya tinga kermen scam bakani ka hajar saus pa klur ka bangin pentray kam menta ka financial year arpun riu arpun yo ngin yo ya ka jingkela jong ka jela Meghalaya jongi barok kaway ha keleng saudong kisnong kita bat kijing don kam ki babun sertap ki banging yoi dengan scam badakani ka sanction bat ki sanction ki bengidang ai ter kalong kijing mentoy ya ka jela Meghalaya jongi barok away te hakabede bat kanika permanent solution ya ka Surok na Umïam hadu aslong u Commissioner Secretary jongi umustan Sanjay Goel ulade batay bangil nakaliang joka state PWD roads ngila IT haka NHIDCL ba kin pentrey ya kanika project
nang ni na po Umïam kabak tentup nado nang tay na junction nang katay ka flyover hado ang tay Shillong ngiladon ka meeting arsin laisin hakabangi penbit kumno ban penbit ban penbiang ya kane ka approach sa Shillong ke jongi te kadon ka bangi lai penbit kaway kalong ka 4 lane kaway ka 2 lane bat bakan long ru ka greenfield den ray ngimpat la ban poy siya ka decision ka ba final na marngindang ya siyong meeting biang hakas ni katayaw ka banwan hakas ginungkong bat ka office jong ka NHIDCL hangtay ha Delhi tinga kermen scam baladang ila ban poy siya ka conclusion nga kermen scam bangin la ban penpoy ya ka approach nang ne na po Umïam sa Shillong da ka 4 lane lada jia amla da ka 4 lane ru at least da ka standard double lane ka babit ka babiang kanang ba ka approach kan long ka ba mentoy ya kinong song snong jo ka jela jongi bat kham tam ban poy sya kan nong ba jong ka jela mikla jongi dengan garamet scam bakini ki aka ki bangin penbai kan long ka jing mentoy ya ka state ka jongi barok away bat ka banga kerpat kalong kibor snong kibor house ngau bha bania tray rengkat lang bat ngi ka sorkar kenang ba ngin la ban pen urlong ya kijing angno jongi baro the executive engineer of Umsning division while passing from that junction towards this bridge I could see that we need further improvement of that junction. So I would request the executive engineer to take necessary action immediately and make sure that this improvement is done, maybe if possible before the end of this month. With these few words, once again, I thank you all. But nga kerben scam bakani ka jingpli ka jongi ya kani ka approach but ya kani ka Jingkieng kan long ka jing mentoy ya ki Paidbah jong ka jela migla jongi baro khoble yepi gisoto ya ka jingdon kam la ni important jong kani ka Jingkieng hoy kat kini ki por ki sigi bladep ki bus ki nak super ki truck ki heavy loaded vehicles mo ki klem yo so reban ki klem yo so ban let no ni Surok ka por ka lakta ka jinglot jingsep yo malikro ya gitu ki kali le ki kali ki motor ki kali he le ki boss kala kham lut so namar ha jaka ban let nane ban po Shillong ni hap Hapandon kam yun Surok bypass ter kumne ban let na morong keneng ban po Shillong ban kit kita kitiar kita ni bos pat kibon bakiyeng hangte hapo damsaj hangte namar bali ka daw kolong ba kimlong sore ban yat na gani ka Jingkieng namar kadon ka jingthot igani ka Jingkieng lene ka lakut ya ka snem lene ka warranty ka jong ka kumala ay ka company na do ki por manswar ne mandai tengah kini ka por nga so ban ay kublay the Deputy Chief Minister jongi ka jingyo i jingai ka jongi bat ka government ka jongi kila penmi ya gani ka Jingkieng kanang ban sok kini ki bus ni ki kali he ki heavy loaded vehicle ban yat na uni Surok nane sang mat nga taray ki bus ro ki kala kam sok ban yat ki kali he rasulat bat kamtam kate ka ISBT ka jongi kanamlong sore ka bakenja kanlong no ka bahuy nado na ne sa khamad dalalat yo ni Jingkieng yo ni Surok namakat kini ki por ka bladep ni ka ISBT ka jongi ro hoy ngi sotho ka jakayeng jong ki bus ki wan ni ba per ki state ki jela tamba kalong kenja no namar ba umlong re baniyat tementa ngi kermer scam ni sa khamad kanlong functional ba but ngas kanlong functional ba but sa kawero ngayos nyo ka government kamudra no ya kan ka DTO office ro sini sa po building jong ka SBT try kumta ki mudra no ya ka DTO office siya kan hapo ka SBT building tengah so banay kublay sar
Prestone Tynsong iblayo ijngay bat ke department ke jong i bala ayu ni Jingkieng dan ne sakmar ka long kayat kayeng ke besuk bat hiro ngaso banai khublei saro ya bat bat ka department ke jong i hapo ka konspirasi ro la bonba ki jingerap ngingalayo na PWD department haliang ki Surok ke lenti ke Jingkieng hoy ki basa ki trasnong ki tibha tanah pedang jong pi bon pim tip da pila ayat pila awan sa pok umro konstituensi pinilong ba nagajingerap jong deputy chief minister jong i badai minister jong ke PWD ila era bon ba yain nabanta ka Surok ke lenti Jingkieng ki internal road hapok isnong kita so panay kublero isa Prestone Tynsong bay la yarap yangi bat nginang kermen scam so bahaot hagajing imbru nang yo ngimhun ginang kwa so nang yo nang kwa tangi kerman scam ka propsal ngilabu ta hagajing pejeng isar hagajing peniai ka jong i ngatrai in sa pen yo beng skatukat ni kilometer ka sanction na banta ka konstituensi ka jong i waliro ngam keren datang na banta ka konstituensi ka jong i nganong bay habarok away kani ka jalla ka jong ingila ihi ka jing trekam jong ka PWD department ka jing elam lenti jong isa Prestone Tynsong ba kala ya trebha bat la bonba ki kambha dani ki kam development haliang ka lenti ka Jingkieng bingila yo i ya kata ngimla raban len ki khmat la jong barok ro pi ki Surok ki bangim poi perkhat nano sono ngano ka jaka ngano ka snong ki mi ki Surok lapojat ki Surok kadai naga jing tre sitom jong ke department jong sir haga jing ilam lenti jong isa Prestone Tynsong